Haka janmet ka khatwei tarik urisau arjar afsan ki Pulit ke police station Umsning Riboy district kila yo jingte bakladon kawai kapla kabla no da mano re mano kabla suba badan ni kitiar pen bethai hakwei ka phalau hayo Umsning mare yo jingte phalor kane nakaliang ki Pulit ke Riboy kila penlong ya jing khanra batlap ya kate kapla hakmat phalau ka Meghalaya rural bank badhaden kane kila pentep no mar saka kenhun BDDS bat K9 Haka jingwat bnia la pentikna bakatei kapla kladon kitiar pen bethai kum ubom IED hakaba nakaliang ka kenhun BDDS kila la ban pelim no ya Haka jing bishar bnia lalap bayuniu IED lasna da ka pendon kam 4.7 km ka gelatin kum ka tiar pen bethai siphotli ki detonator bat kumbasan photli ki naron kum ki splinters ban nakaliang ki bor Pulit kila kurup no ya kita kitiar hakani ga jingja kam shimladon kanu no ga jingja ka basausi manakaliang ki Pulit kila register mokot duma man pelong ru ya jing toket bat kam hadin ka tu kane por ki Pulit kila lap Ksai yo brio bala suba don kti hakate ka kam bat ka jing Thwet ban kem yu kalaya chkhmat Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhak ka jing im bakam bhak pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya